Ni Kau so Friday. Tambah kam duit lah singkang am tas ni. Kublai YP, mga Melvin Mukim, nakafilm Haling Kabneng. Nakumen ban pentip syapi, ba nginwan rab yang sa sisi ni kafilm, ha ususu tam auditorium, naduga kapra terik, adu laiphuai terik ubenai jemang. Kipor kilong, kan arbaji mensngi, san baji janmiet, bat henyo baji demiet. Kurmen banyak kendu biang YP sa sisin. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka ba dunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Usiem ka himamaliam upa iem aina manik siem haga khat pratri ujumang araja punrio. Ula pensyai baya ka attendance sheet bat ya ka proceeding jong ka jingalang. Lapha syaying bishar klem kanu ka jingle thong bat le syukur hadian bakaladon ka jing ujor mukoduma. Persya ya ka jingle niam ka raj meliam himamaliam. Haka jingkran bikila patai kubur upa iem ainam uloong. Bakat kum ka jingtho kamshim lakadau batang ki menteri na kisan kur bat khatwai kur. Ki badang bat dangso ya kanyam tenrai kila ban le niam haka raj meliam hima meliam bat ongru ba ya ki menteri la jid hi daki kur syaka hima. Bat na kalyang jong umdan jingtip setia la ki menteri ki dei ki badang don haka niam tenrai la ni ki balakala syaka niam kristan. Uloong ru baka syongpat hakirang bakur jong kisan kur bat khatwai kur banya penbet ya kini kam bat banya kelet bat banya maam no ya ke eka balaja haus nem baladam kenang bakale niam mentau snam kalong ke basyong kun bat ke ba ipu ipiang shu la kerpat ikisan kur bat ikhatwai kur bakin ya penbet shwa hakador bar kur ke jongki bat ke eka rai ke bakishim ma uru kum usim un pedang ya ke rai ke bakishim di Singapura nak kalian jong akum suim jong imam meliam akan pa ujing sokya halor ka jing mi kubur jong bami aka sisajan halor ka don ko ka baong ma nakaliang jong suim u manipuliat jing persajur kata ka jing le thok ya habai de tak attendance sheet ada ngkhot ka jing yalang kanika pratrik penabasan aku akun real di nakaliang jonga dia mengayu gitu kijing ketok jongki tena kalian jongar ngamban sing haman pensyai ke ba ja patru baborok kinya sutulan di hadian ba nakaliang ka jongang layo pediang ka jingu juar nah kini ki basoi kerteng justing well harngor kertibon sotun berason sotun patpilan star kor kalamwa tena kalian jongang labu puar pratrik mengini pendua lang lengkap batki bakrau menteri pami kemat nak sankur khawekur habai pele niam joka raj meliam dia nak kalian jonga dia manga lakot chane di shwabangan yach kmadru tipi baka le niam joka raj meliam kaladon nadu ki puar kibarem shwa bangan cinti ka kam siem ru kala don shwa ni ka kale anyam hante po rai meliam kam de ba kade was dang ni ka puar ma ngala cinti manga kam siem rai kala don shwa bangan cinti ru akaba kibale anyam hi kibade hok kibale anyam ya po ka rai meliam kumbala don ka jingtho hi ki David nakaliang ki menteri sankur kharwei kur kibala keren saya ni ba hakawa le niam rai uling skor ni naki sankur khatwei kur lada ja bakimla bani sim benta nakanu kadaw kakur jong u kan phashim benta da we pat ubade nakata kakur di nakaliam jong aru hadian ba ngalakot yaki di kajulong hi karukwam hi ba nak sisian mai khot tingi pungi pha soi ya ka attendance sheet bansa namar bole ma ngi nakaliang jongang la simkam mde ba ngasu pha soi jubor iki nyong ba namar ma nakaliang jonga ngala sim mi kini ka kam ba naka benta ka jing phalang jomboro ai batru bangan bu man yo bu po office ya ka
ai ke jingkran matang sing rai kemba kapau ba maki paki ujuar ba kadon kata ka jing manipulate ya ka attendance jing yalang kepala long praterik di nakaliang jonga suka ban ongom ni ba kabai dei ba ketu kabai dei ba ka jing khot jonga praterik di nakaliang jonga ru ngala ada keren syahi ba ngimla ban su pediang kulumar kita ki kun ki hajar ba ki bom dei ngal ada keren syahi ba hoi ba ki dei kun ki hajar tamba ki ba dei hok pat ban le nyam ki dei bi ta ma kita ba mi kmat na san kur khat we kur di nakaliang jonga ru ngala keren syahi ba apa ide ba kani namar ba baru namar ba ka kurhi ka de ki ba jiet ki menteri ban mi khmat ke hima mde ba manga ngasulet pik manga ne ma ban sulet thung himangam tau mi khmat andre ka de ki benta jong ki kur te hadien ba ka kur kala pha ki menteri sini nakaliang jonga te ngam tip bodin yam tan rai ne de kustan ne ya kata te ni ham man pedang ba namar kat kum kat jing tho ru ka klem tho ba tang kita ke ba dei ke nyam tan rai ban la ban le nyam andre ki kala kren sai hang ni ba san kur khatwei kur ki menteri na ki san kur khatwei kur ki dei ban le nyam ya ka raj maliem hima maliem ti nakaliang jongar ngala kren sai ki habaya dei ba kane balei ba nakaliang jong phi ki nong mi khmat balei phimlet kendu sai ki rang ba kur jong kita ki kur ki ba dei ban mi khmat ya kani ka le nyam po raj maliem hima maliem namar ditang ki kur kabala man penbai man sudawa ba mi ki khon ki hajar jong ka raj maliem hima maliem ngi persya kata ka jingle nyam jong san kur hawe kur ngaong ki ya kata te ngam ka don hok te kata ka jing dawa jong phi tamba alis ya ka lenti ba dei banyan sa let kundu ya ki rang ba kur jong hitu ki kur pen sngo haki ya ka ka jing thmu ne ka jing kwa jong phi baru nama ngai la dia nga ngam de te banga ngan ong manga ba phi ko kur khat ngo na kur sotun pihak ban pha yu menteri na ba phen la le nyam tang to ba bat nyam tan rai andre ngal ong iki ba dak num nuru ya karan jing sutu jing mutsa bat ki rang ba kur ki ba mi khmat hadien kata nakaliang jongaru ngan sale e badon kam di kumba ki ong makiba ya kata ka attendance nakaliang jongale nga hamdan ya kata ka jing tumu bangan sumet syukur ru nama babalai kani ka kamru kala don lupa hapo ka yeng kasyari buran buram hai tengai ipat ba kadon ka jing lek na jongki hi kebani ba Justin Well khat ngwa haka khat after la ngam baklah ilek syukur di nakaliang jong i loyo jong niru i la pen tip semi ba kadon ka jing lech ku jini ba khat ngwa ba bong ba man pasya eta ka le nyam khat khandai trik dengan nakaliang jongaru ngaong ya i loyo jong la jong ba nakaliang jonga dap khat yaki kat kum ka ke ba ngia kran mentung si ke proceeding ru kat kong bai kran hane po yang darbari nga somit syukur hamdan ganu ru ka jing le thok na le syukur ladam maki ki smokia du kata ta balik empan certified copy soi ka proceeding ka bangila sim bangila tho ang ni po atu ko meeting metu singi ka ke jing kran jong ki baro ngila sim lo ka jing kran jong ki menteri ru baro na ka jing kran jong aru baro ka ba khadu nga kran yang ni kentien ngapen pau ba ki ba mi khmat hi sakarat maliem hidei ki menteri sankur ba khotwe kur ki badai hok ban pendep ya kan le nyam hakarat maliem nakaliang jonga pen pau ba kumusiem kumehi ngadap na ka jing sokhia ban yo i ba kadon ka jing bom ya snuthu jingmut hapadeng ki khun ki hajar karat maliem ba ki menteri sankur bat khatwe kur halor ka le nyam karat bat nakaliang jonga na rakwa man ngaburam ni karat bat di kehima bagi day ban don ka jing ma ban kelat no ya ka balaja sunam ladap ban trailang nang nis kman bala pentep ru ban nakaliang musiem undan lang bat phigi menteri sankur khatwe kur baru ki khun ki haja bagani ka le nyam kan long ba job bi song kun hakaba
ki menteri balajiet lagi kur bapher jong san kur kharwei kur ken pendap hi ya ka le niam jong karat bat ya kata ka jing persya jong phi baki menteri san kur kharwei kur ki bala long krestan kimla ban le niam kata ka syong haki kur jong ki bat ulak kerpar ui ki kun ki hajar baken lech chalaki jong ki kur banyak penbet halaki kur jong ki halor kani ke kam ban nakali yang ke hima kalong ka bokloi ban pediang ya ke ba ka dor bar kur kala sim ya karai da ka jinge penbet lang ka pedang jong ki kata ka de ka ba nakali yang jonga kran shwa bangan penkut ti ba tipi ba kani ka le niam ka ran meliam kadai ka balabu daki long shwa man shwa nadu ki puan men merem kat kum kariti dustur bat kamdan kono ka jingya dei bat kono ka janyam te ka long bet ba aingu ya u le shlong su im shlong tu ba layada ya ka raji pada no poi ma meliam nak bentar ka jingpha jong kun ka ja hari mai brokowe ti sakaweru nga kwa iba ngan perisai mo ba nakaliang ki kani kadi kopi nga ba nakaliang jo ki menteri sankur harwikur ki la pentip nga ba kila ayalum ki rang bakur bapher jong ki sankur harwikur hakanyo tari kuna besan ba kila ong ba ki menteri jong sankur harwikur hi daladi ki dewan pendat ikanyam patang haki kap ki bom lakyar kador bakur jong kata kakur kadewan pha yarap the way pat na kata kurhi kaderu banjo jing menjor na kador bar sankur kharwi kur karai miliam kinu ki briu bom sham na yo jing bet na kador bakur ban na karat kim dai ban shulet lehi ya ka jing le niam na ka bentar kur daladi kini kalong di ban kentui pergi kun kejar juga rat meliam ba dan kum kani alis tawan ya tentang mansu keran tanya ke ba bom deiru kamlong bi tanat macui lam baklai ki bobun te nakaliang jongaru masuk kerpat iki ba kum mangala karan ni mementusi ba habai de bat ki kur kisan kur hawi kur nakaliang jongaru ngalak keran syai ki ba maki kinlech ki dor barko dia penbai dor barko hadian kata nakaliang jongaru yang sasyemnya karai ba ka dor barko kalen. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.